Kahima nong klau ka balapan mi yau klawat kari bat ka jaj ban rio komutirat sing bat ka pan nong lan ha ka khat khandai tarik uno pra arja arpusau kala yo ban ple perda ya ka jingra ki dap sunspa snam kahima ha ka jingalang ka balapan long hau matirat mission mairang Haswa ban penlong ay kini jingalang kala dan shwa ka jingbu sentiu hau modor jong tirat sing siem balapan her ya kalama daus siem kahima nong klau upa im PM siem Hakani kaski lay don lang do pa im laborious MCM usim berim kahima melim kumukong san lembat usim khna kahima khairem upa im habapan sing sim usim kahima miriao upa im KSM usim khna kahima nongklau upa im KMCM ki officer sarkar ki menteri kahima ki sordar snong ki khna skol lembat ki wei Yakani kaski lawan ban penshit pensngan lingba ki jingrai na ki khna skul mat ka jingsha tanrai kadba na kalyang upa em PMCM ula yo ban batai ya ka jingya lenti bat ki sem ka hima nong klau nado usnam khat sanspa arpusau hado usnam arhajar arpusau kumban span pau bahakani ki jing rakhi na kalyang ka hima kan penlong ya ka jing ko paper ka bakkan thop ya ki jing le kai football basketball marathon cycling archery bat ki wei ki jing le kai Barang ini arsan hima niat kemen niat snobha bat pi bat ai ba kan ni rakhe kan long bum ki jaksi ki ban shai nang ne bana kan ni rakhe kan pen kendet pen kan mau kan pen shai pen ki jaksi balong se paro khari la kusim khadolai ye ke jingyang ra ba ha ka hok khariti karti kesur badai hangta maka jingine jing sa jong kalong kur kalong jat kalong kha kalong man jang ki khon ki hajar wal ai patek na du menang sedang la perthai kan ne kan sa hakini ki long pathyang ki jongi kenata kada arti ngi ai khublai ya phi kahimanang khlaw lengba us e mukume bagi bakrau ki batri to blai ta kan rat unang ten lenti sekil lenti ki manang krau namata ka jingbit jingbiang jong ki khun ki hajar kariu lai posiem karado lai jumi hagani ka por hapadeng ni jing telun juga sanspa sdem hagani ka hima hakawe ni ki hima ba krau kemu blai di burung thau la bu ngamna Klam na pandra ya kijingkan pagkan mapat kam tame ya piki kon samla ke manang sim mi kalangkor ke banangwan ba kumagalong bora koy ke perthai boy po ke jai benriu ki don lak history jong jing sedang ke jong ki kan mau ba kum kari ba ke jai benriu jong ki don lakanong rem kabas kem kumno ngilawan nong breu seni ka slapar thai ye kani kari ko thiang go jingi lasei dau kunra nong bo nong thau nagi jing jiliu jong ka duriau nagi jing jiliu jong ka sobandur mangi om mu ka duriau lasei ka nagi jing jiliu ko jong ka Bat hadin ka bukan rat lasai kini kari. Pini i jing sya bakari hang ni kalau syatem satai bat sathe. Hidai tang ki madan sudah. Handai kentong hang ni ngi syong. Kerpang hilu pengat pasutana. Namar ye kini kari jongi. Nadu benang sedang lasai kerpang tau blai trekan rat. Naki jing jili jing kedua. Hadir bukan raga sei kan kita lom ki jongi khaddu kalawan ka perkhat ka perdan au nong bu nong thau badai ban pandan kam nos yak ti ka ka kan sei kerpang kumta ka dor blai ka baning kongai ka dor bar blai ka baning kongai lakhot hang te ya sahid bad ha ka dor bar blai ka baning kong ka hukum kalapha yu korwa na baro kita ke badan hang te sahid khat ndriu kur khat ndriu jai khat ndriu skum khat ndriu trap lakhot kerpang sia kata ba kata kadi ke dor blai ko nang pom ka pangi kum ka chat pun dia ngiyo ban tip ya ka
but hagata ka ro blay ka mungkong usawaru ha ba nyokur nyujat nyusko nyutrat unwan her ban nongtra pan penengkam ya kan ka slapertai Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.